Hadin sitiyo bula syaset patok agawati uba Michael Wardri ubolong sekretari kahima nong sepung ulalait no hak si balang hadin baka kasyari kala ajamin no yau. Laam kedohong ni uba Michael ubaladap nyupu prasnam kerta. Laam kedohong ni uba Michael ubaladap nyupu prasnam kerta. Ulah sakya makanya terik metau benai hadin bagi paip buhur nak kaput ke meglia kila tampol penjot ya kaying jungu hani ubala kawa. Yau ba Michael lakam halo kejingkeno bo doa pisa bayat nsurok highway PMGSY. Hakasimba pelait na patok alit sawi u dagi kun kiti jungu rengkat ki bahayeng sam ki. Kinong ilam kisam halang ba pe bat kui kani kadai ga bau niu no edai ki thain kaput loi thu halo kejing sakam ju bat kui jingja habi kan biklat thai kebon. Kejingja kalong haka niu terik. Porsi beje 100 minit. Siwan kumba aspa angot ki breu so atak. But layalam leader the headman jong ka balakawa rani bari ki badai hap hapok ka himanong spung te kele suya bom ya kayeng kasam par khoi nga ngadon marwe ngala susyong po yeng ngala suya dai lade po yeng te habakut bala pralut kayeng bat jing khang git bat lele khoi mlong isu te kila ong nga badai ban soranda te nga hap ban soranda Daladep sonda ngang ta don katukut ne kibriu kilayo ong bamdi ban syok ne ban kawang mau biang hadin bala sonda te hendai kidang yok ban kawang ya kakli ya kini ti kejat barok ya ka krung te hadin kata kila te yang anaka kti te kila lam ki ong ban subret bek nyo ta ha hakata ka jingking ka basna ka asam te markum ta komno wan tu pulit asam te ura no pulit asam te usap pen poy yang asajir sa lokra haka pratarik te kane ki jingjia kalong na marbanga ngala pai ka kis persya ya ka sokar asam baka tre ya kane ka surok na markat kum ka agreement ka balaya soy da presun tersong bat u himel tabi batu SB Sarma habonihat balada kasokar asam ka donkam banle ya ka development hapo ka mekhalia ki de bansim ya ka permission te halor ka ne ka kendon une u MLA bat ka department jong ka asam ki trailer ka tre inda kila trailer tre jubor nga pai ka kis ha mekhalia haikut ngayo e ka se order ka khatwe terik bunai bakhat arjar khat pra ke nang ta ki continue bantre tengah hab ban phai kontem me ka kot yo persya yo chip secretary te hadin bangala phai manga kontem me ka kot te ka asam tang ban yada ban like u chip secretary ka ta ka kontem upen I bangi la drop no e ka jingtre but yo tau anir das contractor la peni ha ka jing thok baro bala ai hukum u ka lai terik bunai bakhat arjar khat pra ba udai ban sangano ber khoj jingtre mau tre me na moduki haduk baklapara na rani bari haduk baklapara te umne kontraktor hadin kata order udang tre te dei halor kane ke jingtre jong kontraktor bakine ki lai snong sau snong ki ailat ki up dok snong bat ki khot itu kontraktor ba udai ban tre te hadin kata nga phai biang ya kakis haka lai phau terik ba kontem ya kakut halor ka ba u assistant executive engineer jongka patakma ulawan pek dalade hangtai ba ulap ba kine kidang tre te halor kata ka jingwan jong ka bunju I report jong what inspection jong u executive engineer ba lengkhoi te hangta nga sa phai biang ya ka kontem of court te la sen ni la phai ka notice so chief secretary ba ude ban jubab halor kane te ngam simpadi I ka notice bala pha malade pha hakalai terik jong nu bnai te ngan hab ban kendu loyar mar ba menta ka don po ka high court te ngan hab ban pe ki court sla ba khoi nganum la ban batai clear hadu minta ka si ka e ka bajia te katkum ka ta ka order ka bala pensanga hi da ka asam do executive engineer jong ka asam but labun ki jing tho ang tu ka don nakaliang ka kawi ka kentei ka badai pe ya ka border ke ka taro ka la ai ka report ka ba last how ar jar khat khandai
haune ubenai mak te hadin ke jing juba ba ke jing pha ya kata ba uchip ke tri ong bangila sangeno ke jing tri te hangta kamut u joj jong ka high court maklia u pelanyo i ya kata contempt of court nomor ba unum don su ya ka kisro ka pemut la penkut no sua ya ka contempt ndai ka main case kadang ya te ndai kata contempt la penkut no te hadin ka jing tri biang kat kum ka inspection ke bawan u assistant executive engineer te la pentip biang sia ka kut ba udang continue halor ka inspection ke balawan da u assistant engineer te menta kadang ya sakut te kat notary ude berman juba mai ngintip te halor kane ka dau ya kata ka jingking moduki te ki up da kini ki pai ba ki ai bor da kini ki laingut ki soda ki bangi thung hi bangi kum ki authorized soda namare ki rabha bat ke karong inum na aban asunon ni suai authorized tenang ta na pedang nang ne don ki bru jong niru kasi ngan peni da ka electoral ba kurteng we puwe don ha kata senong kata tangut ka electoral ngadon nganapan peni ya ka kadon bagi dei hapo makhalia tang namar kini ki bru ki kwa banra ya kane ke jaka jongi sa asam ki kwa ban legno sa asam hangta ka dei ba lada ki sa atak inga ba lada yo ba diun pendiap bahkan kut sendon tu te ki mut ba kan numon paisu ki thang lut ya ki yang kesam bat ki pendu ki kwai barokoi ko masan hajar tan rai bat ki jingdon jing em kau welu don su la thang da ka ding kom la thang lut da ka ding Hakati kami nak liang ke FKGGP pat ke HRF kalah pediang burami ba Michael Wardri haka office trikam ke jongka hakati kami la yo ru ya ke jingkran na presiden ke FKGGP ba Wilbert Dani bat nak liang presiden ke HNYF natangila persangru ban kran ya ke lingba ke deputy commissioner banong ba lakum noru deibanonra ya i ekonomi ba Michael Wardri syakajala ke jongi namar bangyong ba kajaka bala ka balakwa ba ni balakwa kamde ke dispute area kamdon ji kini ai ruem kade ke jaka ka bahabi po megalia te kumno yu brio bosong po megalia lara ki pengat ka amax kata katiar ko don po megalia kamde ke tiar ke ban asam katiar ke budan hiyeng te lara pipen ngaru ke di ban ngar po megalia ke di bonon po megalia nata kadang ni lakran ni iru wang ba lakumno ban ra na si megalia nani demand ni iban pelat klem kendon tengeleng ni songsi ka jitulat jong ka government ke jongi kamlong kum chui pat ki government ka government jongi ka betlot kam syam lala ban le kamta ban pelat yi dakar kom ka badai namar balai namar ka de jing sha thambor ke jongi baring songsi ba ubreu ba sha thambor ungat akian te kata ka de jing program ke jongi ya ka government ke jongi ban don ki blai thu enga ba don na preng ki minister ki ong ba ka pengini kran namar bala perngat haka atem tu modon ka peni ba ki wat ki breu ki minister ki dan ka suki beri ban pejengi kimtip ki khlemle ek homo kimtip ka ke su la perngat kyong ladap kran bat chief minister jong ka asam ki counterpart DG bot we DG ki lai kran hande ha ki kran po apa ki media ngi kyong ba la perngat haka atem tu modar le pe ka kes kata kamdan kapani bikim tibi ki syukran tang namar bagila sosalia tekani berkhoi ni da perem jo na kaliang jongi bagani ki jingja kilaja na kapor sikapor barhadu mentangi bakar sarkar kamdon jikit kli kilaja polangpi nalangpi ki wan ki kemi ki buri ki jongi pa ki ras por sam register ki sekar sam nya ban bil na apa asam apa menang kana ki kem ki ra sha sam berkani menta po kabar sin ka ki kem na po balakwa ni balakwa ma kabadai kami kalia ka bom don dispute kaniru ras po asam register ki sa po asam tekini ki berkhoi ki penlong yang iba ngindu ka jing syania ka sarkar ka jongi bangi ka jing tolat jong sarkar kabam syam lanut tangban kren ya ka hok jong jong ho ni sngongu ki amali ki balit pen ni sngongu ki we ki MDC ki balit pen hande tanggo we ka long ba ngasngo ba larang silit pet kamdan jimentoy ngidi ban der tu si ka gods penong ba kadai ka jaka ka jongi phimla ban le kamni hadu mentang ngimi bandan ka jing kondam ya ka sarkar asam ngimte belai the reason best known to them namar hadu mentarum dan ba kondam ini jingja nakaliang ka sarkar ba ka jinglat ke jongi na pot hanar ru ka dailing ba bangi ha banda bil nya ban shimi ka bil ba hieng ba plin dollar ka hieng ka sam ka jot lapra kitiar kita lapan pralun ha ban plur sedekilak nam ta ka ban bil nam ta bin yo ban lat kemelong ta singi ban pai parching tinggal sngongu iki khot jeng seng jongi ka FHP ki bala ya senran lem
bandan rengkat angti buntli gisngi mah nam ta banyo banya perkhat igi lawyer banyo perkhat kumnu ban sai ban approach ke police department apa asam ban ngapen paur ke jing sungu yang onup cetia no yalam jigi alfa uba hakapor ke bangi la pente bila sakem yong ngidu wang kai ke batan kam kerki ula pele kai bangi dan kam angti ban arrange jigi lawyer ban arrange jigi kai kam gidan kam angti sungu igi perlok-perlok ki baidan benta pi kini ke kes lara ka government ka kalong serious ni subba namar ki balik kini kam kini basa ka jurisdiction jeng megalai sub ban kem pingi kwa bani tangi ka jinglong khendiat ka government ngi juang ma long aggressive khendiat namar ki wei ki long aggressive ki wei ki state ki long aggressive ki jongi pada ngi long niti yang perat ngimur ban kren ngamtip that's why ngong ba ka reason best known to them balik ngimur ban kren henai kembang yong ba ka sarkar satai kebutuhan BJP senior kebutuhan BJP nginang mur bahkan kampensuk ya ka border area henai ngi ba kumju ki wei kim sangam tangga jongi ka ba bomnut mengitip bakane keniu balakhawa bat ke balakhawa kidang dai hi apa uput usam mekhlia kanum dai hi aborar ka bonlong dispute te ngem ban se ban lej hi bantur sekitar jaka lare ki breu na asam lane ki sorgar asam kawan siwan ban pendik lane ban sna ban agi development haka jaka ka jungi ka balar sorgar ka jungi kamai anusi bat ki sekunsil kimai anusi kalong mobean bat nakaleng seng bat ke FKGP ngin hapsim kejing kitkia bat ngi kentu ruk sarkar ngi blame ruk sarkar baka sarkar hi kadai bansi me kejing kitli la dia ya isu nang ni skmat yiki borar ki jongi